Hakasin ka baningkong baka jila Meghalaya kalayo ban pediang ban pelong yak Eksam Common University Entrance Test CUET haka khat santri ujumang arajar rapsau la pelong hakilai teliki center Shillong Jawai batura balala banyu I kumno ki samla kilai mi shikman kumbanchuk do hakani ke exam kalong salansari ki khna ki bakmi linti banyo rong Pule ki college ki bapinia so ki Central University par Meghalaya pat ye ki college ki bapinia so ka North Eastern Hill University NEHU kane ke exam CUET kan kod haka arpsau tri ujumang arajar rapsau hakaba an pelong ha arpnriu teliki center hakaleng jela kata khat artali Shillong santli Jawai bat khandai tali tura kidan baro prahajar sanspa live sangut ki khna ki ban Ïakhun yaka exam ki center kanong ba Shillong sanajan ruspa khat prangut hatura bat sawajar arspa ndup khandai ngot Jawai kani ka exam CUET mentau snem ka deru haka hybrid mode kata ki computer based test but offline examination ba shutho do khulam bat kot sada ka offline examination kan de na do menta ka khat santrek hadu ka khat pratrik jumang arajar psaw badika exam computer based test pat hakar phoi trek arpuar pat arpsaw trek bna jumang arajar psaw hakawe ni gi center hanong ba Shillong balajit ta National Testing Agency kata ka school ba NEHU haka khat santrek jong jumang na jingbom byang ka company ya lala bani I ka jingkham nya ka jaka Pynrung Kyrteng ka baki khena Pule ki hab ban yelum hakawe ka jaka haringkat ka jing yap op bat ka balabu jing ye shikat dei namar kala bam ye ka por jing ki Samla Pule ki bawan ban Ïakhun ni ka exam bat ha ka por batheru labba lapsan la sakhiru ye ka jing Kulmar jingmut ki Samla ki bele ban yeri Islam kat ba ka exam CUET kanang Ïaid ki don pat ki college ki bla ya sha ban khot admission ni ki khena khamtam hadin ka result exam HSSLC science but commerce jong ka Meghalaya Board of School Education bat ki wegi bot bat ka long ka basa dum yegi ni ki kme ki pa bat ki khna halor ka jingdon kam ye ka CUET score sheet press left press again excuse me It's been Kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus F u khau fortified henrei ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya kamet ka phat jungi ladang i bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka phat jungi ila ban yo ya ke jingpang dunas nam mat ke jing bria ki kman henrei ba uni khau 45 don jinga dei kumno yo i ya ke jingtei ya kamet ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai Kyrteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang
ha ke jingi trelang bat kidukan da ka ba ke lapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya